to saksisian ngakwa ban batai biang yakin neki dawai la se la ban ong ba kalong kasin kabaning kong bangan batai mentai ya una namara ya kiwe jisang ayo ban batai ndrei menta pa dengan batai ning kong la se ka YouTube jonga ya une udawai une ude udawai pang khmat nam ta kini ki ba mat so reu nam ta ki ba thnget ki ba sau khmat ki ba blok ding la ne tan ra ding kum to la ne am ta kini ki bom yo i bha kum ta ter ki ba de pet nam ta ka khmat te phindung lang ya una jing sak mot ba phila ban pan khe je kini ba ro khoj batan rai ro ba nai phut tan rai phila ban la tang ya kini ki jermi te phin sa sach ban khoj phin sa kran la ne phin sa dong dei ba phin ai rei phin sim be tang ya ka ka ba mi na une u kan ban te pet ngana pan i phi kini ki badon so ba phin da ithu ba namar jing sa une udon so ki so jo une kilong kum upiat pen kini ki so ngasat khut kerteng ubat selapiat namar bangam nang ma kum naong namar ki stream kum upiat hai tengah sat khut ubat piat te phin sa dong lang ye una ubat ron anta kabat jatung bat udon away banga ai kerteng dawai khmat ajin saya utang ngam tip kerteng aro namar mas apa jaga di video banga ngabatai sepanggi dawai khmat sepanggi dawai khmat te mas apa jaga video baladap namar bangan batai lu thang na kidon ki baong yang ba sngo bhasa dalum thupsi jaka hadin kata phin sa batai to haji sa kadai kita baong mapi nrengapan map namar ngan lum thup kumno ken si jaka namar ngadai ubre unong no sumar la no ai dawai haji sanga bunkam ndrei la bon ba ngan ai nuk saya pi si jaj udon hang ne manta ndre si jaj pada udon sa ka we jaka te hado banganda yopor banganda lej wat ban lum thupi kita kila tarkhang te phim ithu su sundan te ngapan ma be kata ndela da pi kwa ya ka jingte wat ka we pa ka we ki video kamut ba phin sa lum thup si jaka kamut ba kala long phila sai phila itu une dawai khmat utai ro dawai khmat kamut ba phila lada phin dei ba phin lum thup si jaka kamut phila sa thup phila nang ban pendon kam te sa le kumta kumbang al abatai phin sa sudong dei banong ban ai ndrai sim be jaka ka ba mi na une u kan ban te ngathrai phila sneu tho te ngan ong nam tu lara dai ba phim sai ngathrai ka ba ban nga ai lang yon bar phone ba phin sa phone yanga phin sa kali yanga da dai ba phikwa ban tip detail ba namar bangan bunnya bangan batai si bun hang nga thrai phithaj ban pedro ya ka dia teng bar ka wero ngadai ubre ubom da penak aktin ka thlej ban kran te kidai kita ki bangal amanta kidai betang siphang ka khmat nam ta kini ki ba mat so reu nam ta ki bom yo i pha nam ta ki ba sau khmat ki ba tanra ding ki ba thngat kum ta ter ki ba debet nam ta ka khmat te sa sieme dai penta sa sngap ngan ai lang en bar phone jonga ba phin ya ban phone la da pis ngodon kam la da ba phim sai ya kana jing batai chonga te sngap ha on bar phone ujonga udai ndreu not lai not ar new san iwe nata sa uwe de pra lai new ar not san ar iwe kita berarti likedin barjonga phila ban phone yang kana por da ba phim sai la ne phikwa ban tip kham bania sapang ini kan jadawai namar aji sa ki bun ba ki kan jadawai bangakwa ban batai mereka we ka de ka jeng bom yo por jonga antas ka we de ki don ki dawai ki bom da acha ka jaka ka bangang alej ngam yo ban batai namar ki don ki bom don ro kata pi ka we ba sem jing bangan lum thup si jaka gamot ba cenjar namar
uwe udan sawai udan sawai ngim yo tang hakajuk kajaka ta tang ubal amat ngatrai sasotho ndrei ubom pat mat pada wong kila ban ong kumno ro umlile kata ta tang kibal amat kibal atre kakam kisotho ya kata kajing ta tang kita gibanta banga batai ngatrai kala biang ngam dadon kam banda pun kiten ta sapun la deba pim sai pim sotho bhai te jumbatai chonga ta tang kita kublai shibon.